Khublei ïa phi ruh, te ka jingwan jong nga mynta ka sngi nga wan bad i para jong nga. Ha. Te ha jingpeit jong phi ka long kumno kane ka film jong ka? Ha ka jingpeit jong nga te nga i don jingmut bha kane ïa ki khun samla jong ngi. Na ka story jong kane ka film ruh nga itynnad bha. Te ka long kumno? Ha kaei ka bynta kaba phi hap ba ka? Ka bynta ba ka ïaid na ka film te nga itynnad ba namar ba shaphang ki khun samla ka namar ki ïa kane ka jingak jong ine i pa heh sha ka lain jong dih drugs te nga itynnad bha ka jingïaid jong kane ka film ne. Te phi sah shaei? Nga sah sha Tyrsad. Phi wan na Tyrsad? Ha. Phi wan khnang na Tyrsad? Ha. Te phi ithuh ïano na pdeng kine ki actor? Actress? Nga ithuh i pa heh, i Puliaw. Nangta ïa tang ita hi. Te na pdeng kito ïano phi kham itynnad ban acting? Nga itynnad bha i pa heh bad ïa i Puliaw. Te kaei ka message jong phi na bynta ki paidbah? Ka message jong nga sha ki paidbah tang nga kwah ba kin wan peit lang kane ka film namar nga itynnad bha ka film ba ka i don jingmut shaphang ki khun samla te. Phi ong phi wan na Tyrsad, eh? Hooid, nga wan na Tyrsad. Te kumno phi tip ïa kane ka film ba ka dang pyni mynta hapoh Vijay Cinema? Nga tip ba nga la ïohi ba ta dur ong, ta ka daw nga kwah ban wan peit, nga shait wan peit hi kiwei kiwei ki film ruh. Te phi ïohi haei? Nga ïohi hapoh mobile ruh ba pyni to. Ha YouTube, ha Instagram ne? Hapoh YouTube. Hapoh YouTube. Kumno phi ïohi mano ba kren? Ba nga shu ïohi hapoh tu ki dur ba paw tu em. Ta ka daw nga ong nga kwah leit peit te ïa ka film. Te da la wan peit ka long kumno long ka mynsiem jong phi ka por ba phi peit ïa kane? Ka mynsiem jong nga te ba nga wan peit ïa kane ka film nga sngew don jingmut bha, nga sngewtynnat bha. Namar ba nga i don jingmut bha te ka film ruh ba ka don jingktah ne em phi? Ka don jingktah hooid. Ha kaei ka pat? Ha kaba ïadei bad kato kaba i pa heh ba i dei te i nongdih drok. Te i nang bha kein ban ak, i tynnat bha i pa heh, kumjuh i Puliaw ruh i ba nang ban ak. Te to.